Sngewbha share ïa kane ka video bad subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki video ki ban sa wan ha kane ka channel. मुझे भूख लगी है। I am hungry. Nga thngan. In Hindi, मुझे भूख लगी है। In English, I am hungry. In Khasi, nga thngan. In Khasi, nga thngan. In English, I am hungry. In Hindi, मुझे भूख लगी है। मैं अच्छा नहीं बोलता। I don't speak very well. Ngam lah ban kren bha. In Hindi, मैं अच्छा नहीं बोलता। In English, I don't speak very well. In Khasi, ngam lah ban kren bha. In Khasi, ngam lah ban kren bha. In English, I don't speak very well. In Hindi, मैं अच्छा नहीं बोलता। अगर आपको मेरी मदद की ज़रूरत है, कृपया मुझे बताओ। If you need my help, please let me know. Lada phi donkam ïa ka jingïarap jong nga, sngewbha ïathuh ïa nga. In Hindi, अगर आपको मेरी मदद की ज़रूरत है, कृपया मुझे बताओ। In English, if you need my help, please let me know. In Khasi, lada phi donkam ïa ka jingïarap jong nga, sngewbha ïathuh ïa nga. कृपया मुझे बताओ। Please let me know. Sngewbha ïathuh ïa nga. In Hindi, कृपया मुझे बताओ। In English, please let me know. In Khasi, sngewbha ïathuh ïa nga. In Khasi, sngewbha ïathuh ïa nga. In English, please let me know. In Hindi, कृपया मुझे बताओ। मैं उसे पसंद नहीं करती। I don't like him. Ngam mon ïa u. In Hindi, मैं उसे पसंद नहीं करती। In English, I don't like him. In Khasi, ngam mon ïa u. In Khasi, ngam mon ïa u. In English, I don't like him. In Hindi, मैं उसे पसंद नहीं करती। मैं उसे पसंद नहीं करता। I don't like her. Ngam mon ïa ka. In Hindi, मैं उसे पसंद नहीं करता। In English, I don't like her. In English, ngam mon ïa ka. In Khasi, ngam mon ïa ka. In English, I don't like her. In Hindi, मैं उसे पसंद नहीं करता। मुझे तुमसे प्यार है। I love you. Nga ïeit ïa phi. In Hindi, मुझे तुमसे प्यार है। In English, I love you. In Khasi, nga ïeit ïa phi. In Khasi, nga ïeit ïa phi. In English, I love you. In Hindi, मुझे तुमसे प्यार है। मैं खुश हूँ। I am happy. Nga kmen. In Hindi, मैं खुश हूँ। In English, I am happy. In Khasi, nga kmen. In Khasi, nga kmen. In English, I am happy. In Hindi, मैं खुश हूँ। मैं खुश हूँ। I am happy. Nga kmen. खुश रहना। Be happy. Long ba kmen. In Hindi, खुश रहना। In English, be happy. In Khasi, long ba kmen. In Khasi, long ba kmen. In English, be happy. In Hindi, खुश रहना। खुश रहना, be happy, long ba kmen. मैं तुम्हारे बिना उदास महसूस करता हूँ। I feel sad without you. Nga sngewsih khlem ma phi. In Hindi, मैं तुम्हारे बिना उदास महसूस करता हूँ। In English, I feel sad without you. In Khasi, nga sngewsih khlem ma phi. In Khasi, nga sngewsih khlem ma phi. In English, I feel sad without you. In Hindi, मैं तुम्हारे बिना उदास महसूस करता हूँ। मैं तुम्हारे बिना उदास महसूस करता हूँ। I feel sad without you. Nga sngewsih khlem ma phi. आप कैसे हो? How are you? Kumno phi long? In Hindi, आप कैसे हो? In English, how are you? In Khasi, kumno phi long? In Khasi, kumno phi long? In English, how are you? In Hindi, आप कैसे हो? आप कैसे हो? How are you? Kumno phi long? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक हो। I hope that you are good. Nga kyrmen ba phi shait phi khlaiñ. In Hindi, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक हो। In English, I hope that you are good. In Khasi, nga kyrmen ba phi shait phi khlaiñ. मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक हो। I hope that you are good. Nga kyrmen ba phi shait phi khlaiñ. Thank you for watching till the end of this video, and don't forget to like and share this video and subscribe this channel for the upcoming videos. Thank you for watching and keep on learning.